Ini pas kita kat kebakat lai. Kita kat kebakat lai. Lap ni. Tapi yang pulih lah yang sesien. Way are lai. Henry la pidon ke jing pi hun bak thang. Bat ke jing pen sat ha ke donot jong pi. Wat ya lam ler persya ya ke jing shisha. Hang ni Jakob. Apa ni hot? Hang ni Jakob. Next slide. Uyanu jor ki ap ki jing start. Kemaningkong. Uyanu jor bau beriu mesta shisha di bodan ya ke jing long babha. Bat ba jam nuat ke bau kran agar khot ke bakat lai. Bat beriu badan ya ke jing start. Ke bau shisha udan ubam dan ya ke jing start ke bau shisha. Udan ya ke tak ke jing long ke bau pihon. Bat ke bau FA ya ke bau kuat. Mentoy. Laraja ba ubriu udan ya ke mensim jong ke jing pihon. Ke mensim jong ke jing bishni. Ke mensim jong ke jing PA. Ke mensim jong ke jing kuan mentoy. UM ya ke jing M jong ke jing tok jing syukur. Nama ubriu batak po syukur. Laklat balik kita. Jing pihon jing bishni jing arsap. Laklat kita. Dan bagi. Dan bagi. Banka bangilong jing start. Klem ke jing lek babha. Kata ke jing kam kolong bam syong nong rem ARM. Jing start basisya. Kam dan jaka ya kam sim jaka jing pihon. Kam dan jaka ya kam sim jaka jing yapan e. Telepiong bangadan ke jing start ke bana cerong. Question yang jam lapidan ini ke jing long pihon, ke jing long jong ke jing yapan e, ke jing long jong ke jing kwan mentoy. Keli la cerong ni. Lapidan ya kata pin hak pin baik. Kenapa pinjok mendan ya kata ke basya cerong. Lagi apa je kat bakasan bat. Kat bakasan tadi pelilang way are lie. Kani ke jing start kamlong kata ke bawan hiar na cerong. Harai ke bakinja pertai, ke bakinja do, ke bakinja so ukuran ke jing start ke bakinja pertai yang ni. Tu ina pa kindat habis ke jing batai. Next. Kaktin na cerong. Haga jing perkat jing ke ju berbor kamut nano. Na ublay. Abang na cerong tak jing batai peteng jing ke ju ka thau bet. Na ublay. La benong ba ka jing start ke bawan na ublay. Kam pelong yu breu ba on pihon. Kam pelong yu breu on nya pen e. Kam dan kanu ke bamwan na ublay. Kan poi sya kata ka jing long bam larkam bam terekam ruem. Compare la kata ka iteri kam hadu kanu oka idiang te le kumni kumle ka pruthai. Compare la ka iteri kam kanu hare ka bukhatu hakmat jung play kanam long kan ka balarkam. Namar mulai. Namar kani. Ka jing start ka balam ka jing pihon ka jing yepen e. Kadai ka bawan na ka. Kadai ka bakam no. Ka bekerja pruthai par. Jado balai. Jaksut. Ngasakran ba asbang jo jing start ka bekerja pruthai kam sibet. Oh. Balai bakawan akan ni ang ka bekerja. Jaksut. Ngasawara ka jing punya pero la ka jing kai jo start ka jing pruthai kadai nem ka jaksut ngasawara. Rai shwa jo ni punya pai kin get habire ki jing tho ang tai kum ki jing pikin mau ya ka jing shisha. Kadan kata ka bunyi ong kadan kata ka jing tip ni ka knowledge ka bakrau ha ka ni ka pruthai. Nyo sibun ki information sibun ki knowledge na ka ni ka pruthai. But ni yo sibun ki yo nong ru na ka hanrai tu tip ni ka way. Kam da don tan pat e ka jing sempang ni ka mi ka wisdom. Kan mau dan ka jing pera pedang jo ka knowledge but ka wisdom. Ni ka jing dan ni ka jing tip ka jing dan ni ka jing sempang ka jing per bak la bak. Ka jing per ni peni. Ka jing per ka ni. Ka jing tip ka ka pelong dan ya ubriu mo ulom ya ka ka mo yo snow. Hanrai ka jing sempang bat ka jing nang ban pendan kam ya kata ka jing tip. La pisiyo tan ban sulum pim nang ban pen dan kami kata ka jing tip ko fila lom ko pi su accumulate pi su attain pi su yo tan ya ka jing tip om day ya kata ka jing nang pat kan le ya kata ka jing tip. Ya ki kristal la khot day tang ya ban sudan ya ka. Ya ka jing tip la khot ki bakin nak ron dan kami kata ka
chính tiệp hạt tu các tiên trong plei cam sim ong kum ta wat julong tong kinong sngo hari tu long ruk yai kinong le ajus tanat ba owe kesin khau yong kum ne khau yong kum ne mentaki berota salah bun ka la kerhai ke chính tiệp guna ka simpang ani kong skap ha yong ke ini tu mengadap ti bnia ka dei masisa ni chính tiệp te pun kan Bapa, hagi jinglong jong ki lok yeng long sam jong i. Sibun ke jingtip akor burompat. Langam no. Kari jalan aktau stan. Asor le. Uai na pedang ki kon jong pi bam nam wa ubi. Wat senong pendong rulana. Ne kam no biong. Hara jinglong pat. Kak tak mi kisngi. Jinglong dan akor dan burop. Lanang hiar nang hiar ladi taktor dah kata kebangiong kan ngilanang la start dan we ni mayeng chongi ubat ke kerdan ke balore oi la klat ita shwa bat kela ke bomot ubat ke kerdan ke balore akan ke office ke itrai hanai sayeng malah ke janmi ipoi ke no ke supar bon poi no boleh la buat uni utai bla deng style ban step mi na yeng la adien not haba kumta kumno kamdai kumta baka jing start kala kroi ba ka jing tip la roi ba ka baka jing champang bat ka nah ka jing start ka balam yu brio kan se ka banum se ye ki jinglong ki ba bha sha kita ki jinglong ki ba long kan ki jingle ba bha kam ya pher e ru em ka kum ka jing ong tung Jakob kawan na ki soi Yauk suot ni yu setan bot bola sha kum thi ka man sim ka jing pihon ka man sim ka jing pen e ka man sim ka jing sarong kan long kum tar namal kata ki tu ki betabe ban pin kraw ila de bat ban man pha tang ha ka nye ka jingim ka menta lene ka jingim ka ba jado ya kat bakum ka jing start ka purthai kat bakum ka jing start ka jado lene kat bakum ka jing start ka bakum no jaksot nga situ be ban pin kraw la jong nga tebe ya ka be dei ka jingim ka ba jado ngila lentet no ya ka jingim ka ba jam sim ngawat pihak ha ka jing tebe ya ka jing start ka bam dei ka jing start ka ban jero so jer kai ban ong ba ka dei ka jing start ka ba wan na ge na kiksoi Paul wong ba kiski ba khado kinmi ki jingkai ki kiksoi ba kan ni ka dei ka ski Jakob nang balai di kut ko khan brio Jakob lai khan brio kong kom ni tang ni prelang wei lai namar ha ka ba don ka jing pi hon ba ka jing pen e sat hang ta don ka jing khiwen ba ka jing le osnio bar na ka ni ka khot dan artli ki jing mi na ka jing start ka bam dei na jirong next slide please ka jing mi ka baning kong ka jing mi ka baning kong ga ge ka jing mi ka baning kong ga ka jing khiwen ka jing start ka bam wan na jirong ka bam wan ra ka jing khiwen barbor ha ka tin ka la pran kam ka tin akat tas tasya pran kam da ka te tin upo men bau keren halo jo ka jinglong renti ha ka jing sekri ne ka jing mane po jo ka balang uong kum ne po ning kong keren no khat saur khat balai balai uong ublei umlong ublei jo ka jing khiwen hare di ublei kan jo ka jing so God is not a God of disorder but a God of peace uong Tila piyoy ka jing start ka bakin ja peneng kadai pelong ya pi ibre ka ya ka jing suk mundai ka ya jing khiwen hari ni pe ya ka emlang ka salang pe ha ki ni ki let's say ha ki jakat rai ki bahe dan kum ki jing khiwen lat sudah tu ki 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 na ka ta start hadu siapa polat hadu bakila ilan det no ya ka jing kai bo na jrong ki ya tang ka ku jing perkhat ni ka perthai wan ra jing khiwen lau pat rayot ni ha ki babat ki dan bahe dia ada dan ki brio khamat hani ka por ti no de tu tem long shum keren keren ni ka de ma pi te kai baja
Kajing kawin ka pengki. Habam lelang buat kajing start mana jerong. Entah kebar pat. Rakam dan kajing mi na kajing start na kajing membamdan na kajing start mana jerong kan warak ke. Kajing le basnil. Nani ka hulot. Yang ini ketian lapunan kamu Yunis nang besan ke ba pendai. Ka umut sekitu ki banyak ni bajong kajing mi pat ke ba asin. Kajing mi pat jong kajing penrem. Kajing mi pat sya kajing yak pam jukut. Kani ketian lapunan kamu syeta. Orang nyimdan kan ya kajing start ke ba najrong ngin penni ya kan ya kam jong kajing le ki kam ki basnil ke balam ngai pi sya kajing jot. Kajing start ke bam shim wan najrong. Kapin kai kajing kiwin bat iki jingle jikam basnil bersyarkai hatu nyemi minta bekalong komta akren ye ko pi umdai shabar ko ye hala yeng hi pi balai namare ka jing start mana jerong ngilabu secondary ngilabu kham hadien